hadian deki South Snam hab baka jala meglaya kalap dan yang jing small yang baka urban development urban affair ban penmi ya kawai ka shopping mall dan ka shopping complex hang ne ayo polo kane ka sien ka kaladai ka jing borlong ya ka sarkar bat mata ski ka ski ban pelat ane ban play ban khap ribbon ya kane ka shopping mall ba thamai ka badan hang ne polo ka ba khot ka commercial polo commercial complex ka ba kadai ru ka mall ka nyngkong tam lap nom hang ni ha sor Shillong but ya kane ka shopping mall lastang ban ai ban tei nyngkong hadu nadu snam arja arpau but la thmuru om ban pande ha ja ara ko a hnrei ha ka jing bam biang ha ka jing bam kibon ki jing ke kanom kanam te lala ban pande hadu ni snam arja arsan but mata kasni kadai kasni ka bakam kapang namar ba nakalian jong ka minister jong ka tanat bapet ya ka tingka jong sarkar India kan normala karwan manusia menta ha kane ka sni ban khap rebon nyngkong ya kane ka shopping mall ka bangin sayo hang ne nang ba Shillong This is Shillong. Shillong planning area. So what 480 square feet. Square. A round of applause, please, ladies and gentlemen. The vision of this complex Polo Commercial Complex. State-of-the-art facility spans 7 floors. Seamlessly blend functionality with convenience. Hadian ka jing play mataski ya kane ka shopping mall ka badai ka shopping mall ka ban kong tam hang ne Shillong jongi ya kane ka shopping mall la pelut ka jing pensna ha ka dor ka ba prapsan klor but hadian kane ka jing pelat nakaliang jong ka sarkar ka pentip ba ki ba la ki individual la ne mano ki ba don jing mut kila ban wai ban semua ya kini ki stall kini ki store kini ki dukan red ki badan kini ki chaka ki don kumba khandai phau tali ki dukan ki kom kini ki ba ka government ka khot sno ba ya yono ki badan jingmut ban play kini ki dukan kila ban wan sahabat ban play kini ki dukan but kani ka shopping mall ka kadon real story kamut real mala but kidon kini ki escalator kamba khatar tali but santali ki kalif but haju ko por kadai ro kamol ka badan ya ka jaka ban charge ya ki electric car lane ki EV car but haju ko por kadon ru ya ka jingle akai nam ta ki khna but ngin ya keleng jo kane ka mall ban pen i khandiat kalong komno kane ka jaka